hai na por ngawan chefi se sen pat krong try Jesus Christ but kwa ba pen so thu bang em giski ki jing e ki ba khrau ki ba ap ya ka thai bor ka wei ya ka ri baru jongi ba ki jing e ki ba bon ki ba wan na ki lang ba fer na mar ba ni sing i ba komno ki jing kala ki ba wan ka san ing man ka jing pang coronavirus ka bangitip mata ka COVID-19 te wara po shalom mata ka siru kila ay ka lockdown ring ay ngo yu blay kung bangay ngim ban shapting de belong slur ngi pelong ji wai ka bajor ma ka ri je baru jongi na ma ka jala ka jongi ho da ka India bara ka wai ngin duwai ru bo blay hakom ni por un the ka bor mun sem khoj bagi bangay kinang wat yu blay kin siam mata ka bor ka bang jrong ka jongu ko bagi bangay aksi Pentecost awagil ap ang po kamera bahaneng u Petrus bagi apostol bagi kintay ki longkme bat ki wei bangai chispa arpo gila priang ibas lai jong masa makho jong blai bakane ki ibas lai jong blai ka simla kun na aksi Pentecost regrang ibeteng harun ki si bangingi ementa ye komunika por ba mangingi em rega lat ka kabu ka bagi dai ban tor jan chu blai ha ka kinju blai ka kitab jemra arfnai galandong ko kharwei ang bang plan jong blay yangi kalau ke babha ke plan jong blay te bangin poisa ka thong jong ka plan jong blay jem ke jonga ke jong fi ke jongi ngide ban wadi yu tu do khat akhala ka saw ngin duwai ngin penbe la ke jong jem bang plan jong blay kanum kutno baka mensiam ke jing jing ni pathai kanam jukut no sipor ngin Muslim da borom jong blay kuma kular haga sam ke nai puai ko khan riu nginang ki blay ba khlan ke ba shak ajeng khakran jong blay ni bo mensem kho jong blay bangin de wairu ane ka por na ga jai bare ko jing baru hi bagi bangai kin yo ke jing pat pro mensem patamai bagen pai gen jong blay to try Jesus Christ ba mo uhi try Jesus ula kular unum eno engi ulang rekat ni awi por bagi si kata je mi baru par ngai ko blay sen pat ngadawai ulen ker khui fi ulan kar fi hanu fi dan wat num shapting long slur but what do jika man haru try Jesus Christ amen but amen